Ka shnong Laitumkhrah ka dei ka shnong kaba la paw haduh katta katta, khamtam hangne hapoh nongbah Shillong. Bad ka dei ruh ka shnong kaba bun ki skur bad ki college kiba la paw hangne hapoh nongbah Shillong. Bad phi lah ruh ban ïohi hangne hapoh Laitumkhrah ka dei ruh kata ka jaka ba bun kiba ïaid ba ïeng bad kiba donkam. Namar ba ka dei ka jaka ba bun ki jaka pule hangne hapoh shnong Laitumkhrah. Lada ngi wan ha ka por mynsngi bad ha ka por miet ruh ka long ka jaka kaba bun briew bha. Namar ba ka dei ka shnong kaba la paw bad ka shnong kaba khuid. Wat la ka shnong Laitumkhrah ka long kaba heh, la heh haduh katta katta, hynrei haba ïadei bad ka jingkhuid jingsuba ka long ka shnong kaba khuid haduh katta katta. Ka Nongthymmai, Laitumkhrah ki dei ki shnong kiba la heh, hynrei ka jingkhuid jingsuba ka long kaba khuid haduh katta katta. Bad artat ba ka dei ruh ka jaka ba ki khynnah pule ki bun kiba shong ba sah ha kine ki thaiñ. Ka daw ka long ka jaka kaba khuid. Namar ki college bad kiwei kiwei ki jaka pule ki don hangne hapoh Laitumkhrah kiba paw haduh katta katta, kum ka Saint Anthony College bad ka Saint Annobón College, Saint Mary, Don Bosco University kaba heh hangne hapoh jylla ka jong ngi, ka don hangne hapoh Laitumkhrah. Bad ki hospital kiba paw kum ka Bethany Hospital, ka Super Care Hospital, bad ka Woodland Hospital, bad ka Nazareth Hospital kiba paw paw ki don lut hangne hapoh Laitumkhrah. Ta ka daw ka shnong Laitumkhrah ka long ka shnong kaba la paw haduh katta katta. Ym dei tang hangne hapoh nongbah Shillong, hynrei ka dei ruh kata ka shnong kaba la paw wat shabar jylla ruh da ka jingdon ki college, namar ki bun kiba wan ban pule hangne hapoh Laitumkhrah. Ki dei shapoh Nagaland, Mizoram, Manipur, Assam bad kiwei kiwei jylla hapoh ka ri India ka jong ngi. Ki bun hi kiba dei hapoh North East kiba wan ban pule pat hangne hapoh Laitumkhrah. Artat ka dei ka shnong kaba khuid bad kaba pyngngad haduh katta katta. Artat namar ba ki jaka hapoh Ri Khasi ki long kiba sngewtynnat bad kiba pyngngad haduh katta katta, ta ka daw. Kiwei kiba dei napoh kiwei pat ki jylla ki sngewtynnat ban wan hapoh Meghalaya, khamtam hangne hapoh Laitumkhrah. Bad wat ha ka por mynmiet ruh ka jingbun kiba ïaid kiba ïeng, namar ka dei ka jaka kaba shngaiñ. Ki bun ki Mizoram, ki Nagaland, kham bun kham bun ki Mizo kiba wan pule. Haba ïadei bad kiba dei napoh bar jylla, kham bun ki Mizoram. Namar ka Shillong College ruh ka don hangne hapoh Laitumkhrah. Ki bun ki jaka, ki hospital, ki college, kiwei kiwei kiba paw ki don hangne hapoh Laitumkhrah. Ka don ruh ka jaka ai jingsumar na ka bynta ki khmat ba ki tip kum ka Bansara Eye Specialist ka don hangne hapoh Laitumkhrah. Ka jingsumar na ka bynta kiba ïoh ïa ka jingpang ha ki lain khmat ba la tip kum ka Bansara Tang kine, khublei shibun paralok. Ka Laitumkhrah ka dei ka shnong kaba la khuid haduh katta katta, wat lada ka dei ka shnong kaba la heh haduh katta katta, hynrei haba ïadei bad ka jingkhuid jingsuba pat ka khuid. Ka Nongthymmai Laitumkhrah ka dei ka shnong kaba khuid haduh katta katta. Tang kine, khublei shibun.